dan laijat Khristan. Kiba ken jado, kiba ken zaman siam, kiba ialehkai pat ke jingpynim jong U Blei. Sashijat ki Khristan kiba ialehkai pat ke jingpynim jong U Blei. Kanite kedai gaban kam don kamba yang yemen tagasngi. Ngan penifi na ki artli ki farshi jong kaktian ka jong U Blei. Ki artli ki farshi ka jong U Jesus Christ. Bat baro artli ki farshi jong ki singi bakhaddo. Baro artli ki farshi ki bakran pe spangka jingwan rong no ka jong U Jesus Christ. Baro artli ki farshi. Ka farshi ka baning kong ka day. Ka farshi jong ki sipongot ki thai sotti. Ngan puli ka kumba ka long ka arfsan nong jong Matthias. Ka Bible kong kumni kenang bagan yarap ingi. Ka dekat ka baning kong hadu ka dekat ka bakat lai. Ka Bible kong kumni segapa. Hadu ka dekat ka bakat ar ngan puli. Anu kumta ka himaji ki beneng kan long kum sipongot ki thai sotti. Ki bhaba ki la shimi ki sharak jong ki la mi no ai ka banai tan yaw nong lai kurim. Sangot na ki long ki bastan par sangot pan ki long ki babiye. Kita ki babiye ba ki la shimi ki sharak jong ki kim shim la shimru ki penang lambat ki. Hari kita ki bastan ki la shimi ki penang ki khulpi jong ki lambat ki sharak jong ki. Haba utau nong lai kurim ula pentuat ki la yasam thia baro abar ki la yothia. Hari men sidang senyal long ka jing porta hakmi uan nong lai kurim. Tumi banai tan yu. To anagam ta kita ki thesot ti baro kle yang ber kle shna ki sharak jong ki. Kita ki babi ti ki long ita ki basta to ayang ina kom penang jong pi. Na ba ki sharak jong ikin salib. Hari kita ki basta ki le thu ba ki le ong. Bayo kan om dap yangi ba de firu to khele ken. Si kita ki badi ba thiet yaladi. Haba kidang yalai ban thiet ti lawan utau nong lai kurim. Ti kita ki bala kloi ki lai chapo. Bat bhane ki tien bong kita ki bala kloi. Babu kong kita ki bala kloi ki lai chapo lembadu. Shaga jingkhawai shung kurim ti la khangi ga jingkhang. Hadeng kata lawan sa kita ki wei ki thaisot ti ki do ong ko kenrat to pli yangi. Ula ya thu ti ula ong shisha ngo ong ngam itu yafi. Kaktian jong U Blei ko ong dan sipomut ki thaisot ti. Ki Khristan ki ialehkai bet ka jingpynim ka jong U Blei ru kindu e ka jingwan ka jong utrai. Namar ki dei ki thaisot ti ki babe sangut. Ki sangut ki thaisot ti ki ban le ka jingwan jong utrai ki dei ki Khristan ki bakan jaman siam. Ki sangut ki thaisot ti ki babe ki badu e ka jingwan jong utrai ki dei ki thaisot ti ki babe. Nrei thankyou ngan oi finigapor. Thankyou ngan oi finigapor. Kaktian jong U Blei kong ba kini ki sangut ki thaisot ti ka Bible ka dong ong hi wala ki babiye ong ka Bible le ka Bible ka dong hi sangut ki thaisot ti tingin ong lang sangut ki thaisot ti hatu fila puli ka Bible jong fi kong am sangut ki ba kham sat ti sangut ki ba duna sat ti amen ka klem punya fair kum ta ka Bible kong bai sipau ngut ki thaisot ti bara sipau kanega kran haka bagan jaman sia kamu berbarok kini kibala ma ya ka jingma bai ka jong U Blei nama anda haba U Blei umat umap yang inga mo banong ada haba U Blei umap ki pop ki jingbam hak ki jangi uyo iyangi kum ki bampat jule pop benar-benar amen kaktian sakti kamot kanugo brio ka bampat syangkurim. Kaktian sakti kamot kanuk unono brio ubampat syangkurim. Ubampat dan ka jinge dai haka do bat kanugo brio. Kabampat dan ka jinge dai haka do bat unono brio. Lada ka dega kantai. Balada ushenrang ubampat dan kanugo jinge dai kti dai kijat bat kanugo brio. Ngakwa pa na finigapor anda U Blei umap yangi walang idai ki ba jot ka jingim jingi walang idai ki nang pop hendai ka snam jong U Jesus Christ kadon bor ban sat yangi hadu ban yo yangi kom ki bam jule pop menuru hallelujah ang jam saman ang kam jam amen kata di ka bor di ka jingsai ka snam ka jong U Jesus Christ
Amen. Wala kini gisangot kini kiba lebe Henry ka babel ka klampat penihar ya kata ka jingma Jesus Christ ka jingis naible ka klampat hiar naki dang don ba ka jingis naible dang pa yaki kum kibala mabe ka tien jong oblei kong kini ki sangut ki start ki donong pnyang hari ki sangut ki kenjaman sim ki donong pnyang ki sangut ki biet ki le ka be ga jingpynim jong oblei pat kim donong pnyang namar ka pnyang ka kranio mun sim ko jong oblei amen fitep balai ki ne biet kim donong pnyang namar ki ne ki biet ki don u khi pnyang u pe Kito kiba start ang gagtian ka jong oblei kiba kenjaman sim ki we ki gagtian ka babu kang ki rai ki pnyang hai haki kulpi jengki haki oil vessels haki kulpi jengki haki ki pnyang kat ba kini ki babit klam tho ka babu ki ra pnyang namar ki pnyang jengki kini ki bapai Weu ki pnyang ba kenjaman sim pi ki ba pat khulam dei thoi sai shat Iki jingmut bang ai. Okay pnyang ba kenjaman sim ka kran ya ka jinglong men sim. Amen. Man sim ko jong blai la ban shong ban ka jinglong men sim ka bambiang. Amen. Amen. Pe shoy nga. Ka jinglong men sim ka dai hapo jongi. Ka jinglong jing ka dai shabar jongi. Ka ai ka ba filong ka jinglong men sim ka pawa ka jinglong jingem dan mano ba yung ka jinglong men sim jongno yeah yang haba fia ni tu ti ba kenjaman sim si shafi piklam yung ka kenjaman sim jong tai brio ka jing ai ti lot jing ka jing shakna dai jong tai brio amen ngili yung ka jinglong men sim jing isipo ngi yung ka jinglong jingem Ngano sisen ka ai ba fiong ka jinglong man sim hang nia po ka de ka jinglong jingim shabar namar ta daw fida pretend fida le men le kan nuru itu hi badan hapo in pau be shabar hey amen finam la defend nginum la baneda ka ai hi ka badan hang ni ka ba kelan ka bam dei kan pau be shabar fida ya kun kan nuru Namar ta daw ka ukium pnyang ni ukuran ya ka jinglong men sim. Namar ta daw ka bawu kang hai ke Ephesus no masau ka balai po tho. Ephesus sau lai po kang guno. Wat pen semu si men semu ko jong blai daw bala shan sharp ifi hadu ka ta sni jong jing siu spa. PM ka jingem ka bambet ka bam khoi ka bam kanria ka jingem shimat jam fi philong ko ma finan ka jinglong jingem ka jinglong man sem ka ba pe ngamo ma finan ka jinglong man sem ka ba kanria philong ko ma na ukhiu ba pe o ka pnyang jong man sem ko jam lai kam laban shong amen kam laban shong Namar kata daw nga ko pa ni fini ka po de mata daw kini ki thaisati namar ta daw balai ki khlamra ya ko pnyang namar ki don ukhiom pnyang obape ka jinglong jingim ga bakin riang pidep ka ai ga ba fio nang ni kini ki san ki thaisati ki babi lani ki Khristan ki bele kai bat ka jingpynim jong blai thok ini gintia Kidai kitu ki bambet ka jingim shimat jongki ka private life jongki ngadong ka jingim shimat nabalangan siong kidai ki bambet ka jingim pila banang shabar pada wa tip top kin shabar ngong hapo te ka privacy jongki te ka ba support jongki te ka shimat jongki te amen Kini ki sangut ki thai sati ki babe ki dei ki bambet ka jingim shimat jongki ka private life jongki kam dei ka babet ka ba teng I kumba ki laban defend ki laban yada ki laban pretend ki laban lemon kum ki babiang bet nakmat itang boleh betip ya ka jingkan riang ka jongki lebha ai kata para lok amen lebha Khristan bukan jado dia tu bas ma puk bet.
Khristan balik kau ke jingpynim jong Blei deh, ubal anang ba leh tepi ada, deep top, hey, deep top, pi deep top kat nuru, Blei orang ngate ngayo iteme ya kata kau flop siapa sangme, ngate ngayo ya kata kau kenriang siapa satu, para beliau ngidang lah Blei, orang keren ini dah kedon macam ngabaro. Kani kakta mendai tangki bengai kakta hadu ki bekran ni kaktian jong Blei ru baik bangi bekran tian jong Blei ru yo bang em ko mangi hikai ki we yo bang em ko mangi kran ki we hallelujah amen yo ba ka jingem shimat jong ki ga bakan riang yo ba ka jingem shimat jong ni sisen ka dai ga bakan riang ngin lo ko mi gitan ki tigisan ngot ki thaisa ti ki be kisan ngot ki thaisa ti ki be ki dai ki bala yu ki dai ki ba ialehkai pat ka jingpynim ka jong Blei kaya ka bang adon pat ang ifini ko po ada kani. Peyong ipoy ka jaka ka bakini ki sangot ki thaisa tingi bebiyet kile. Ngasosan ay ba nga perkhati kini. Kini wala kitip hai ka jingkan reang lojong. Kitip hai ka jing bambe ya po jong ki bamdan batip manu tang yala dito kitip ha ba tang maki ba do Blei batip e kata. Henry kidang syakri pa do Blei. Hakata ke jakayan kabakiyan ndai shu aga nongrem jong ketian jong Blei ndai kiyang hagat harai bat ka antat harai u Blei un ma beyanga shu antat be baun is ei beyanga de mata gadau wala kitip baki kinriang ru still kidang not hiban up ya ka jingwan jangundang lai kurem kishu tharai kishu antat pau Blei on ma pau Blei isnei nai syakri Blei daga bashu tharai bat ka bashu antat syakri Blei daga ba fill up ya ka biblical principle daga ba fill up ba ya ka nongrim jang ka ketian jang Blei amen fikin riang ka jingim jefi fimbat ka jim jefi penbai amen. Nai tarai nai antat. Ni U Blei on ma, U Blei on isnei bet. Namar U Blei bat ka pop ndai. Ndon discount. Amen. U Blei bat ka pop mjudan discount. Nefi amut kumnone. Amen. Ndon jinga map dor. Oh, menta ayom te don discount. Yeah. Amen, don. Amen. Ang jam sa amen. Don jinga map dor, don jinga jam dor. Padu Blei berkapop. Don pop stang, don pop berben nak macam Blei. Udan tang tendur sejingbam. Keren komik no kendian. Amen. Naman ngi gibring nang palate. Ya uba malu mana tangkum tale ifi. Ya wala he oh gipin man he mangitikin no. Sumanginang ban ya 2 kilo dia ka pop ru. Amen. Baru Blei ke pop ke David pop. No discount. Amen. Marta ke daun sisin. Pimbet ke jing imshimet jong fi. Pilong kumadan hiu ubabay. Di mata ke daun Blei ke Bible ko ambay. Wat pensusi yo mensimbok huwa jong Blei. Amen. Kabar. Farsi kabar. Ka farsi ka baar ka dei ka farsi spang ka jingwan jong utrai ka farsi jong gisingi bakhat do philap ene ka farsi ka lan ka baar fu ar jong ka gospel jong Matthias ka dukhat baning kon dukhat sao nang ta de ka gospel jong Lucas ru philap ka lan ka bakhat sao ka dukhat khat san dut ar fu sao Matthias ar fu ar iwe hedu khat sao Lucas khat sao khat san do ar fu sao philap ene ka farsi tengini pule pe bahag tiun jong Blei kong kumne ngan nganong puli lot igini gini khot Bible dengan puli kendiat ngan puli shua now Matthias kalanang gaba ar fu ar kad khot iwe hedu san Matthias lang ba ar fu ar iwe hedu san shua bangan puli gani ngan ong lupa gani khna ma findup yo ya ka findup yo ban smooth ko kendiat Kanega ni farshi ka ba u Jesus Christ ukran spang usi mo ba krau ba tau ya ka jing kawai shong kurim.
Kan mau kadai ke rukam jeng ki Jew. Fi kadai ke rukam jeng ki Jew. Baki lek hot ya tho arsian. So falamo. So falamo ki Jew ki lek hot ya tho arsian, lek were tho arsian. Kasian ka ban kong ki lek ya tho ban sadan ka jing tho shungkurim. Kasian ka ba ar ki sala ikhot akapor ba dai ka jing tho shungkurim. Wan no kala dai ka jing khawai. Namar kat kum gerukam je kiju umdai bagi khawai tho tang si singi ki khawai nyau singi. Kamot ki balai sege khawai syukurim gila balai ka singi ban kong ni ka balai ni ka basa ni wat adu ka ban nyau ro. Tadi gerukam je kiju. Tiga nega farsi ka dai ka ba uni us emo ba kraw ula tawi ka jing khawai syukurim. Ka ba haka jing shisha ka ba utrai jing Ukraine ni ka farsi ka dai ba U Blei kum ukpau ba habadeng utro nong tau nong pelang ki ake berkhai ula tawi ka jing khawai ka ba kraw ya ukon jing U Jesus Christ ba kan sadan ka jing tho syukurim ka ba ngingin salet ba kan ka jing khawai ba ka jing kemen ka ba kraw habadeng hallelujah. Kan ik perteken say ik doe jou Chrislam daar, maar ik eigen ik betrem op het hoge Bijbel, ringing in een jinkman, hij beneng, hij kmat jong draai, na maar ka jink kwai shonkurum jong kholang brakala ja. Tangan pule ka Bijbel kamne. U Jesu le thu ulang patro ki, hagi farsi udang. Kahima ki beneng kalong kum uwe usiem u bala tau ka jink kwai shonkurim ya ukhon jong. But all of her ili shakri ban khot igita ki bele wer shaka jing khawai shonkurim te kite kimtre banwan ula pha pat ekiwai ki shakri udong yathu hakita ki bele wer tinong lang yathu hakita ki bele wer fitem ladap le wer shise pisau tho dang ni kitemo ladap le wer shise ong yathu ita ki bele wer Hakmi ngala kre ga jing khawai jonga lapun yap igi masidap igi basnga jonga bariki aka baro la kre to wan shega jing khawai shongkurem handrai kita kim da sutnyau kila shia let no ru uwei shega la kibri uwei par shala galangkha uni usia bakra ula de power shisen la de play yato kanan ka usim ula pun kre ga jing khawai shongkurem jong khon jongu saya pun kremo. Anda ladai ke ski bakal lapoi kalau ladai ke port dengan jikawe orang aleno ladai ke port upah yang saya sisen. Unda upah ni kesin ke baar, manong aleno ladai ke port dengan jikawe lapun ya bagi besngai lapun ya bagi masida berkum ter hari kini ki ai dau ki orang ngelak sikit ngelak sikit kam ngelak sikit jam berkum ter. Pinsau tu nak bahas ini pulih gospel jeng Lukas. Ngan beteng de ba tho Lukas ngan pule la no ba khat saw jong Lukas ka khat khan nyau do arpo gtien jong Blei kom ni skap ba ka ba gtien jong Blei kom ni ngan season Lukas khat saw ngan pule khat nyau do arpo ka Bible ni tengan pule di barok kila sedang penga beteng nang tanau mafia semua lalai khat lalai ka puksi ka por jong jing khawai ada no Ang ini kisahkri jong nusia, mereka paham no. Di baro kila sedang nak away ke jingmut banyak keran dong, lani banyak keran wat dong, lani banyak aidau. Ubaningkong uang, ngara tine lengkang adon kamalik, banlik jingo, banyak kerpat, tu pelat yenga. Ubarong, uway pat uloong ngala tiat sanjur ki masi, ngan lek ru banten ju iki, ngakerpat ime tu pelat yenga. So uwe parong ngala syongkuri mi kepriu di namar kata ngamla banuan para lok ngakaban ifini kepor pio jika yunang ni to ki ai dau ya kado tadi kita bodon kampa ki ai dau ya kado amen. Tinong lang, ki ai daw. Ya kado. Wat jumlian figumta. Amen. Kam dai ga baklaban tit sanjur ki masi. Kam dai ga baklaban tit ek langkha ba ba tre ekta. Kam dai ga bakla ba la dai ga po ban shongkurim. Henry and haba kita ki ai ki yolot e ga jingmur ka jingpur khat ba e ga do no. Ai daw ba la dai ga do. Amen. Manubalang number 1 na gajing jong fi. Kakhet ka ba pedeng tam jeng dono jong fi ayano. Amen.
ngapuli ni ke Farsi hapan keren bahaya ke pisah namar ar na kini kilai ke keren ni ke pisah weyong atit sanjur ki masi weyong adang tit leng khatama ke keren pisah le abha par la ke pisah ne kom no na amen le abha par ke pisah namar na kini kilai ar kini ki kam pisah kam ni ke babakala bani train ni kata kam ni ke babakala bangini train ki kam ki jam jingi ki lat ki lenti bo blei uplingi amen nela da kata ka yolo de ka jimu to fi ka yo ane ka dono to fi namong kala yolo tamba khambun la yo maki bania ka ba utra yo phila aida para de ka do phila ban miss phila ban du e ka jiman jo utra amen phiha ba ka thup jingki Khristan ki be ialehkai ye ka jingpynim ka jong Blei amen amen ngano singkap ni ka babakla yo brio ba ka brio ban le ying brio hawala dai ka por namar kini baro alai kini tangki kam jeng ko do ki kam jeng ko perthei ka bomot ki ba kut no tang hani ka jing embryo la da ki ta ki ai ki ba kut tang hani ka jing em ki yo no ya ka do no jfi ki yo lot ya ka jing pele jing mod jang fi ka mod fi ai daw ya ka do la da fi ai daw ya ka do palat pan ya ka ba U Blei u khat ya ka jing em jang fi kum nong yin not ban community ya ka jing wan jong tra ngi ha ka thop jing ki Khristan ki ialehkai bat ka jingpynim ka jong amen san ki thai sati ki babe ki dai ki ai ki ba ka jingim shimat ki ka dai ka pambe kini pat ki dai ki ai ki ba ai dau palat ya ka do ngange ju Blei kur khui fi amen ngange ju Blei kur khui fi ne kum no na amen ngange ju Blei kur khui fi ni ka por mi na ne ka jaka ang try ngakwa bana na ka thop jengki Khristan bangadai ubakan zaman siem bat ka bakan zaman siem amen dan lei nganom hiar ka dono jeng jing IT bangan mare biang sika bakan jado sei sen pat bat da lei nganom ka jing im jenga nganom don ka ai bangan bori bangan le ekono try kan jenga ai bakan long be kum ka kot sadaka bali ka jing im shimat jenga try kum manga pen pau kum ta hakmat jengki we hakmat ki parbangai hakmat jengki we kum ta kan long ka dono jenga amen bat da lei try nganom ai daw ya ka do da ka kambang try da ka no ka jing jenga nganom ai daw ya ka do try ngan sakri me da ka dono ka jenga baro U Blei un KHYRKHU fi ya gani ka chan met amen U Blei un KHYRKHU fi ni ka chan met ngia kara ni mana kasni lai jat ki Khristan kin jado kin zaman siem bat ki ialehkai na kini lai tang ki ba kin zaman siem kin let ha ka si jang ka jingwan jang utrai U Blei un KHYRKHU fi